khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Senior Superintendent of Police ka Ri Bhoi District Nongpoh u la pyntip ba ka la don kawei ka met ïap jong uwei u briew uba jrong kumba 5.5 phut ka rynïeng, ha ki rta kaba 30 haduh 35 snem, uba kham shai ka snieh doh, u phong ruh ïa ka sopti rong thoh saw blad bad ka patlun jeans rong blue. Na ka kti ka diang jong u, u don ïa ki tattoo. Ki pulit ki la ïathuh ba kane ka la jia ha ka 22 tarik u Jymmang 2025, ha ka por kumba 5:38 minit janmiet, uba ym pat ithuh satia. Ki bor pulit ki la ïathuh ruh ba u la set kut ïa lade ha kawei ka painkhana kaba don ha Mera Petrol Pump, Norbong, Ri Bhoi District. Hadien ynda ïa ka jingkhang la lah ban pynpait, ki la lap ïa uwei u samla rangbah uba la thiah lyngktar ha madan khlem tip briew shuh. Na ka kti kamon jong utei u briew la lap ruh ïa u thyrnia. Kumta ki la rah noh ïa u marmar sha Byrnihat PHC na ka bynta ka jingsumar. Ki doktor ba dei khmih ki la ïathuh ba utei u briew u dei ba la khlad lypa shuwa ban poi ha ka jaka ai jingsumar. Na ka bynta ban pyndep ïa baroh ki jingdonkam, la rah noh ïa ka met jong utei u briew sha Civil Hospital Nongpoh na ka bynta ban leh ïa ki postmortem.